Kum shibenta ban penmi pisa na kabenta ki badan ki jung Duna Dkhot met ban seye ki sap ki phong ki ba ki dan na kaliang ka Meghalaya Talent Search Organization maulai kanton masar kan sapen long da ka lucky draw contest ka dar tiket kan long shispa Tyngka ka wei ka tiket bat ka first prize kan dei da ka Mahindra Thar LXDSL second WD bat ka second prize kadai da ka Swift X11 bat ka third prize kadai da ka Alto K10 V11 bat ka fourth prize kadai da ka Yamaha MT15 Santli ki consolation prize na kabenta san 1000 Tyngka bat Santli ki consolation prize bamar life san 1000 Tyngka Santli ki consolation prize bamar arpeu 1000 Tyngka Santli ki consolation prize bamar shipeu 1000 Tyngka Shipeltli ki consolation prize bamar san 1000 Tyngka. Ya katarik ban peng khalai nasib ya kene ka lucky draw kan dei ha ka life way tarik ubnai jumang lane ubnai me jong snam ar jarar san. Kel jaka kan long hapo ka hall jong ka mau ngap social and cultural and sport club. Shu kumbala pen bana menswa bat ki balada pentit ya ki tinget kim dei ban berat ya ki. Ya ki jingtip ki ba kambania phila ban phone ya ki ne ki number ki badan marjan bat ki jaka sa ki jong phi.